bersyukur nakaslem jong unong san hima. Unong ilam kaseng Voice of the People's Party uba Arden Miller basayom oy. Ulaong bakaseng kan habban let pensyai sikipait ba halor ka baha tongkam tongjam badada kipait ba ki ai ke jingkersan ke sarkar ru kadaiban sengam. Habaya keren berkilat pathai khubor hadin balawai ka dorbar mang tengka kabalakut menta ka sengi ka arpu pratrik unai deber arhajar arpulai uba Arden ulaong kani ka baha tongkam tongjam kalad ko namar la dapet ha ka jingbon breu kalaya pher baha. Ula penpau ke jing snow benyau, halor ke jing lengkot ke dorbar mang tengka, namar ki liang persya akimla banyatai sibon ke jing don kam jang ke jat benreu, haying dorbar. Kubagalong hina kalian gajung ikum ka Voice of the People Party, but pengalaman sengko magini ki party ke beran kalian persya. Nyim da sengkun ya kapor kabala mang nanta kali ke budget. Ini kali ke dorbar mang tengka. Kalong lingkot palan kibon ba ki mat ki bangide ban kren lahap shu unsngon tangkum i mo shilain airline ki mat bon ba ru bangim la hiru bangin yola pani kren ni te ni so ka don ka jindu nong ka bakrau ri bat ki mat ki bakta ya le jai rio hagri ba ki jinge ki bobon Itu ki jupi bobon ki sampai penwan sakman kai dan ke kita bangla ban poi ki jupi sakman kan pun ki mat betul kalau berjingsa ngala da tap ki jingkli ki babiang tenre misi yo ala pani kren but anong yu tenre ngala tap ka por babiang ki jingkli ki banga khmit ki kanwan sakmat tenre lanyak shadien kata kalau garukom ka ba ese garukom ki bangi shong pher ka jingli ba ka jingi ala pani kren ki mat chopa ba Iyo nakaliang option mo. Kami membahas bisnes berantar sih dari kisah yang terbaik dari nyok sih. Tapi itu sih kita pempau kadang kata kecil. Bumi Allah pun pempau itu gimat ikan motion secara. Tapi bagi dan bang kalau kini kerja BC pun lihat tak nyok sih. Ngala persang ban kli gid khot juga BC. Mangi ngim don bentah ke BC. Te tiki om nomor ba ka government ka tumi ba ka duna kita di business ki jungka. Tenre in principle mut kadon ka jengkren bala da don kam ban extend ni kapor naka arsh ka saul ni shaksan bojlong agre speaker unle unta tenre ke basosi pat kalong ba watang ini por ka ni shikum le chwa ka shikum le la interview kilong ker kom bat ka juki ke por perking haru kata ta ka ba pen wit fi ya ki khot ko ngin yo ban perkhat la yut kum no ban ka pen thot ro ni kum ki khot ngin ra ki mat kanongren kajuni kalong ba ya kai ke ba ka sarkar kala de kan bentre ba kani kamat kala nadu ki khat khandai spa khandai kundre kundre kunyo ka sarkar kala kular tenre ke basosi kalong ba hadu mata om shimlala pan weng ti ka jile jo ka sarkar hangni hi ka pili ba la de phile e ka kambe an hambe gale wala de phile biteng ban yele ban le e ki kambe an Aku isi ke Meghalaya kan sa itu no ita ki kambe anju ki sarkar Meghalaya kan sa itu no ita ki kambe anju ki kum ki kam ki banong anju kata kade ke bangai ai ke namar ka jing ailat bakin ye shong bakin pene ki sarkar ka khremlek ban chuwen ban kan dang hang tu rei kala pen kre ki jaka shong nam ta ki nong tre temut ki batam nang ta mut ki shong be an te kum no mentan ailat ibri ki bale e kambe an bakin pen san ni kade ke jing trot ki jing sarkar kadi kecing bangla ini jong sarkar ban undan lenti ban ban pene itu ki bring besok ba ki pene kita ta lati ban wengi ki ne mano tendre nong yu ka sarkar hi ka ba ai dau bat phi hi ekor kom jubab ka jki wani ki jingkri ki bangi kli ki persang hi ban nomor kadon ka jing smutho dese ka e ka bangala man sotho agaleng ka changa kalong pagkaton kata karu kom perkhat akinong sinsya jui ba kam dei yakitu ki basinsya ban priang bakile bakala katon karu kom perkhat kunta apo mene ba kam dei dan leli ru em ki badon agaleng sarkar bakin priang bagi bakala tada ka kam ram ki kalong ban pen sam de ye ke jingle la jong bat ki mut pat ba mangi ki badon agaleng persya pat kade ki kamar mangi persya be rengi persya ye bari persya tengi ko apa sarkar kan ailat ru ni bengini ro ye de bengini sarkar
Tendre heba klan ki kam ki ba biang gumno mi ni ro ke sarkar pension rim kat kum ka hok jong ki nok chong ki badang po ka jela te kani kede ka mat ka ba kta ye ki pai ba ka bangi ngin hap pan pen so thu sha yu pai ba kumno ba pai ba la da so thu ba gani ka kta ki samla na ni kum ka mo jai bedri hi pro ko la dang ni so thu kidi ban pedi ye ka jing kersan ka jong ki ha bang la ra ai kani ka ma dengan hap le hi si pa pa pan so thu bat kum ka dak jong ka jing kersan ka sarkar kan hap bani i ba ki pai ba ha gari ka jing ki kersan ye ka ya kani ka jing ra ka jing kani ka mat bat ka sarkar kan hap sam te kata kalong ka ba nagale ka parti ni hap le ya ka bangi shim bi ki pai ba begini dan bentalang ha kani ka mat ka jing khun ka jing bat ba ka jing khun ka jing ya kani kan pat khun gilara ni ba ka sarkar kalong kuman da ba le se kala kren shai ba pila ban le chi ka shri dari kata kan di ka senjam ka ba khatu le se ka bangin jit ri ni le sha ban ban shai pa ba mar ko magila kren ngim ko aban to ko juno pat ngim ko aro ba kan sha to no ka ka ni de ben yo kham tam nam ta ki samla ha ka yo ka pa ja Feedback ba dengan sistem ba siam orang bang yap ya ni 72 no pastan kakut ko ngom no pang stang na uniform ne ka hi ka ko hi ka klem kren shai but kita di benta ka ba ko ko pau ba ngim la ban pli open up ke ba le ka de melong prospectively te ten ring ni kren ya kata ka roster system ko bang yang ngim persya ring dan kamban pen bechwa ya ka reservation policy te ka ba jong kani ka present reception policy kumba kalong ta kambian namar kan hapan nong ka babek ka babian ka tunga jindon pa ka juni te ka jindon pa ngalapan pau tentu kalong lalu snem new kuwi hadu snem ajar khawi te bat na ding sim na ka jindon pa ka don ka jing yar ka jing no lendui ka jong kani ka policy don kamban penbek nang tani don kamu penbek sibo ni kumno ban wat kata ka jing ailat ya kita beri bana bar jong kani ka jela ka jing bakin yo ya ka jing toy nang ta kini ki ba kino ngelam jo bro a kini ki bro a yang kini ban shom ban prakhat khana bangen wanra onde la wanra ai kata ka jing penbek tin sa zang ya kata ka rules system ban pelun kita ki ka company ni kam ning ba kata ka rules system Sani ban aktif pan penjalan ni ka por tu sini ka diga software klip ban ra ka reservation policy ok no ka roster system kai ka bok dan ban orang tu bunta ikum tu hing bangalapan pau ba raga sarkar kamtre begini keren hapo gani ka yeng dor bartawan ka baka dege jakai ni begini tai pi abangi ong bangi penturun ni kamut mangi ki khot ki badon kalian ka opposition unit sibun ki mat panon ra ni keren ya dai ka basodi banle ka sarkar kala banle ya ka pamri banle se kala ban kan tai tendre ka bangi kalong ba ka sarkar kam pa ai ka bukum kata ka healthy debate ai kalau ke isu ke jing ko aja sarkar ibu ke ko ban manjur ban tiang bai bai bagiong par kar kom kim sim ke jing chief minister ka bu sim bagai ke bangi ni ra apa house ka bangi long negative bai ada jing syakam di bangi long negative singap di kamat ka jing pi phim di bersu sap bai tangi kita ki jing yaro ha ki score ke jing phim tende ki bersingap ru ki jing kan ho khana baling ba kita ki jing kan ho kan pen janai ko kom kam juga sarkar ba pai ba hi yo jing to dan menen hilai kalau kena kalau sistem bagi reservation policy dengan jubah usia kalau itu mah bagi jam baik ya ka order ka for kalau sistem kadang tu fi level lu kitchen fi bang ni kan atau house mo hilai siya pa ba hilai pi hai kawidi bat kene ka kumangala keren menen bangi ngim persya ai ka roster system ring yung ka don ka jint ko ha ka policy hi bro kawidi dan maka don kam ban penbek janai ke polisi kam don ka bha na gamta kini ki mau kita ki differently able persons mau kadi ban don nang ta gi pek ke population kalai pair ke na ta ki don ru ki jing wanra ke jing kala ha reception policy de chibun sen na wanra ke jing kala ka yeng ka bakwinti ba ka yo ka ka bishar ho gemde ban klan hang ni ba ka sarkar India ba ka sarkar Maharashtra nei ka pulut lapalak aku braklur aswa bakin rai phasi penyap yau an ngamut nong ya penyap yau kasap ajmal kasap
Te ndai ki jongi ko bakalong haduk mentah 48 pensi tam. Te ke jing keren ke jangan menai kalong ka sarkar kam di ban watlat kumno hanu ban penkit ya kane ke jingkit ki. Kam tam haki barit ki baria kan. Ndai ban vlog skip vote ko mga ong te kumno kala abnong lada ki polis Meghalaya ki bala tibet haka insurgency encounter ke juki ke bala operation ke bala la ban penduk ye ke sengle no ni phimut ke domla ban ikem im te kata kan ke jingkli ke mengabu mene atrai katu hi ke jingkli mene kam shong hanga ban ong phihun ngala pendep ye ke kam ram ko memeli ngala kli ke jingkli ke babiang ke bade ka shong ga sarkar ba ki bayi ngani ki parba ke peke ye ke ba sarkar kan le lo ke mentah. Apa dia bukan BBP lo macam kali ni ini scan lo kan bukan tak saya soal bentar no parti kan berbuat soal lagi Fitip hi kanong rim joka Voice of the People Party to kanong rim to joka kanong ra ek senchar ka khara ka phoi te kathma to jing ya ka pam sap ka nang ya lar kalong hak ni bilu kom ado ni benta te ring im chu yola pa ni kren ya kani namar pa to jing pot ko pot te ngalabu ya motion ni kena la pa take up motion ka ba ngabo kalong the urgent need to hand over all alleged corruption cases to a central agency like CBI. Then they katang kami orang take up. Kata dengan orang kabang ini dan kemudian ke kampung sana. Di kampung kalong hi lada bo ye constitute ke inquiry, but bagata ke inquiry committee ke jumpi kan aman submit aga sarkar. But baga sarkar hi kan pitchwa ke ki benda baga de banbu baga ki benda ke bade banweng kam long ka inquiry ke hot. Gatrai philaban sotho ye ki bakarshani ke sarkar. Ki bayaro ye ke sarkar. Bagani ke sarkar kalawan ra ye ke budget ka balong pro people. Budget ka babiang. Tandai haga ju hi ke klikman ki bayatho ba ka GHDC ke notrais GHDC ki khlemi otolop ki bana. Iju bakren. Uju hi bayaro u batang ka jaka bremni tumdon. Ki bakum kita ki no kersan jo ke sarkar ke last